Tinrai ka PPP kala sim kata daka jingkular bakin ya chakmat bakin ya ringkat bita ki isu ndai da poi ka por pat ka ba ngi ai pat ka pengkria shakawi ga jaga hakaju ga table pat ki prano ilam choka BPP dimenta pat labu inga pat ki parlok kawi pat ka table pat ki parlok ka TMC ti ngamsu ila da kilet da lenti ndai nganang mention hidup mana kalong highly illegal kalong unconstitutional namara da ka party hi ka intimate da ka ju hi ka suspension letter ka baki suspending haka ap sautrik 24 3 ngamut 24 da 3 2025 ap sautrik March til lagi intimate da ka tu hi ka letter tengah semua kalong unconstitutional kalong highly illegal tin ngamong i hiru kata dia kam jong party tin dei bang i ajing start jong speaker tengam tip ngarung ha bani kendu speaker ban tip laki intimate i am value intimation mo ki pha nono ka new intimation am sapoka office jong speaker ya ngam ki khlam pa na kaleng ka party kari ka kamram jong ka party mo absolute duty jong ka party bakan pha intimation sapo speaker ti kade ki khindat banai manta si banai ing nawadi kedu speaker honorable speaker ban si clarification ban kaliang parti kila ai nem ka intimation ti klamai ti ngali bani kendu par kalong bang speni pat ui ke komisioner the way they suspended me mo karokom suspend kalong very insulting insult mde nga dik insult iki electorate ki ba saying ana ka constituency ti ngai ka pa jing start jong speaker ngan thab ikadu yu speaker bani karen lo ni katu tu kumba kapawi bagi ong bangalong anti party ndai ai pai ba salsar kin bicara tak jong anti party ke jong ka bakum nu manga ngan community ba ka party kan khot kum kiru rang ba in kar rang ba mo sha man sim nu decision tin regim sim la khot kata ma kisu thu bakim don ru janong rim mar adu kelas shoban kasi ka vote jong election jong MDC ru ngarang kintu dak open pau ba manga berkayang sem ning kersan ya ka VPP tin ong nu anti party mo ti raki ong bangalo anti party mara ki isu kelam konsol ya ka party kata mo melapan pedang namar ba kenu ka ba lawan ra sipo assembly ka pen poi seki member honorable member jong 60 honorable members jong assembly baru baklatip beforehand ti but kawi hi kada ko de reservation policy ka banga don ya kajing thot kajing sosi ka bakrau namar nga penisno iladi bar VP halor ka reservation policy kamtam ka karmik reservation ndai hadian mai iba kajing summit ka jongki yaki views and opinion siapo ka state expert committee kamsi madon ka karmik de halor tanong rim mangan sanut ya ka baniang ngamde mo yang persya parti dan ada baniang persya parti dengan le persya apa de ka jat benrio kata kadi bang akular komitmen ka bang don haladi ko mangala kular pai ba ka parti ka long secondary ki issue bar pai ba ide hakmat kumbang penpau ladi nadu ka por shawan rung sipo ka VP ba munu ki parti ki ba shim mo yang akibat tre ru ya ka reception policy habadai ka man review ban revamp maka long outdated mo lagi kan ka boro ikin ka job ka academic ti kita ki parti kinlong kiba dan bok ka bangar ngan don tin rei ka VPP kala sim kata daka jingkular bakin ya chakmat bakin ya ringkat bita ki isu ndai da poi ka por pat ka ba ni ai pat ka ni submit ki views and opinion sipo ka expert committee hang tu ngai ka true colors kin jok party bakin left out no pat ya ka academic reservation marga bakta manta ya ka jala ka jungi kadi ka academic kam de ka job bat ngam sim la yang hiru tanaka banta ban yakun ta ka bit ka biang kam tam ki khun samla jong ki khun samla khasi dei hawang i mata san pu art ki sinem san pu art ki sinem la ya ngai i neru ka por mi rakhi ya ka san pu sinem ka statehood celebration mo ka ba manga di uwi na preng ki amali ka ba boycott nga khamlet celebration namar ba ngabu ki jing dawa badong kam ban review ban revamp ya reception policy namar ka jing kata kam dei garu kam dei khasi ka jing kata ya ka